Ha ka jing job ka ba kraw na ka benta ki nong shong shnong ki ba iet ya ka jing ele kai football ha West Giant Hills. Sangut ki coach na ka ni ka than ki la pass bat yok pedang ya ka AFCC diploma coaching license. Ka ba pen i ya ka sin jam ka ba kraw ban la ban kentiu ya ka kam ya le kai football ha po ka than. Ya ka ni ka certification course la penya ya ka All India Football Federation AIFF. Bat la pelong ha shlong na duk ka kat ar ha duk ka ar pulai trik uluber arajar ar pesan. Kat ba ka jing penbena ya ka result kala long ha ka kat nriu trik ya yong. Kini ki coach ki badang shuyo ya ka jing pen scam ki kentup ya udame hi kendia Joshua Potdweng Timmy Ringklem bat u ai bor mi ki suchang barok sangun ki badai na po West Giant Hills. Kani ka jing job ka jongki tang ba ka penpau tang ya ka jing ai tilut ka jongki shimen Henry ka ai ru ka jing kermen ya ka laway hagi kam ai jihi kai ha ka liang ka football bat ka jing pen roy ki sap ki pong ha po ka district. Laingot na pedeng kini ki coach kata udame hi u Joshua bat utimi kidai ki bala jiet da ka West Giant District Sports Association WJDSA. Ka benta ba kong san jong ka association ha ka ba ajing ka shan ki sap ki pong na ka benta ki coach ki badang mi kala lam sha ka ni ka jing jom. La ban kdo ba udame hi bat u Joshua menta ki de coach hapo ka school North Liberty High Secondary School Juwai ka bade ka jaka puli ba pau khaman ya ka bala tip bha halor ka jing shim kya ban kentieu ye ki khanna don sam ha ki kam ya le kai sports bat kham tam ru ban kentieu ya ka jing le kai football ha ka kardan jong ki school. U ai bor mi ki suchang u balai khon na la de shimen na benta ban yo ya ka te ka jing job ulawan ra ka jing sngo sarong ya ka district da ka ba yo ya ka diploma halor ka jing la ka jong u na la de hi shimen ka ba pen pau ya ka jing klan ha ka jing ko jing mod bat ka jing tre shitom. Lingba ukerwo kini ki saungut ringkat lang kila pen pau da ka ba ong ngis ngongo shibon ya ka West Giant District Sports Association halor ka jing pete lenti bat ka jing kershan ka jongka habaro ka ni ka jing ya lenti. Kani ka sen jam kala pen thamai ka jing yo mensim ban no senyang ban kentiu ya ka jing le kai football hapo West Giant Hills bat shawai kumju.